Shubor nakaslem jong unong san hima. Sa kawedi ka jingja accident gali ka bashir kay hagajan miet jong ngi ublay arngot ki briyew ki lado no era ka jingem bat uway pat ulamin saujur hadian bagaway ka trok ka badan yo registration number ML not san L saulai hendru pra kalalaj ban kanthi na shilyang ke surok ba National Highway 6 bat tenra pat de kaway ka bolero ka badan yo registration number ML not iway hanyo sau san Jong Katanat Sports and Youth Affairs Kajila. Kadkum ka khubor baloy alum letho bakatay kalaja ka por kuma pra baje ai bat letho baka bolero kadai ka badang kieu shanong ba Shillong kadba ka tika trokpan ka balapan hairstyle bha bat thli kadai ka badang hyar shakanong ba Guwahati. Letho ro bakatay ka jingja kadai ka bolero kala pra hiphum kat hadu ba arngot kirang ba ki ba shong hapo kila khlat hashan bat unong nya ulangat ka jingmin saujur bat kadai ka trok ru kala dendang sendan. Ya kita ki balak khlat no bat min saw ka jingja umpat yo satya ka jingtep batikna ya ka kerteng jongki bat nak lang ki bor pulit ki balak wan ka jaka kidang penong ya ka jingtok kit Debar ni, tu macam hadian, dari side yang imu tu. Aram se. Nih, rekam ni ada pernah. Lumpek ko pun nak tang mat ni. Aduh, klub ya. हम लोग साइड कर देगा सुन के ने सब Tet.